New Trap Integrated Territorial Organization kabu jingkylli no Menteri Rangba ka Jylla yau Menteri Kampo Yeng ka Riu Amit Shah ha ka jingwan jung usha Shillong. Unia kren ne amhalor ka isu ILP ka bayadei bat ka Meghalaya. Haba keliya kane u Presiden ka HITO ba don bok dekat uong bakum kinong song ka Jylla ki don kam bantep ya kane namar kane gade ka isu ka baki pajba ka Jylla kila apla slembha. Sing New Trap Integrated Territorial Organization hagasni ublay kata ka arf New Trap benai Jun arhajar arfuway nilak pa ka jingkylli Shah Menteri Rangba konrad ke sangma halor ka jingthumu banu wan Shillong Menteri ka tanat korbari Amit Shah hau benai banwan ni nagat liang jong ka seng nilak bu South Li ki jingkylli hakmat Menteri Rangba konrad ke sangma kita kilong kamnung kong kipat ba kidon ko hok bantip ladau Amit Shah unwan na Shah Meghalaya bat na benta ga kabaar ki kita kimat ki jingya kren ladau Amit Shah unwan kabalai Hato ka sorkar Jylla kan ya kren na halor ka jingdawa ILP kamat kabiyadei bat ka thamator bat ka jingya ka jiaput bat ka asam bat kabasaw Hato kadai ka jingwan kai shimet lane kadai ka jingwan na kabanta ki kam ki bayadei bat ka sinchar ka khatar bat ki kam pajba na kalyang ka seng HITO ka khmi lenti pa ukonrat badai Menteri Rangba chong ka Jylla unjuba ki kite ki jingkylli na kabanta ka jingbentoy ki pajba